ni ki dekat Bible de banong ka jingkur khu shaki de ngile kumlo la de pile kumlo ba kulo kita ki shakri ki bashisha ki jong blay de pabadin kong ngin bet ya ka jinglong jong Nehemia kumlo Nehemia uduai ni ya pet ni ka jingluai jong Nehemia ba ni ya pet ni nam ya kulilo baro khad nama ba ajrok palat kada nang kulilo ini ni khad baro khad ni pet na Nehemia kada nom ka badingkong kada khad ka basau ini pet te ha ba lo yo snau ya ni ni ipien ngala shong khap ban ngala yam bat ngala snow si bon sni bat ngala charging it bat ngala duwai hakmat Ublay kabenan. Di pangin long segi shakli ki mashisha ki jong ublay. Ni ban nuwai ko paduwai Nehemia. Nehemia uduwai da kajingjau umat. Bat uduwai lu da kajingsha jingit. Amen. Te napden jungi baro habangi duwai. Nimdai bangin duwai tang na kabanta yalade. Lada hiduwai tang na kabentai alade kabut kan slap ha ka juba ha ka jingin ka joki de hihapan persyan hihapan hikai ru ba hin long ki bandang paduwai na kabentai ki weru ba ha paduwai de ban duwai na do kamensim na do ka do lot kata ka jing duwai ka joki de ban duwai na do kamensim na do ka do lot kumbau Nehemia uduwai udah le ngosi tak udah jauh ki umat ki jauh bat udah syajingit rum hidong ki baju syajingit tang na kabentai ladi henrei kalong lara hinei shisha kita ki syakri jauh le kamut pilakan syajingit rum na kabentai ki boy man te ngakwa kani ru kana kindiat syapang kini ki umat kani ru kana syapang kowe ka jinja Ajing itu kena ngamtet pada dia kepada day shisha ni kamde kepada day shisha ma benga hoi kamde kepada day shisha kani tang ajing itu kena te henrei ngan ringdur pak cha ajing em ka jomi da ba kani ajing itu kena hoi jadi tang ajing itu kena te kadon kowe kalong ye kabadon kata ka pursa kurim ha kata ka ye kata ka pursa kurim kata i hayu blai kata ka pursa kurim jo kata ye kata i jo blai hado kata Pat nang kami yang juang coba ke teman kepada mereka nongkrong kejuang dan pan jingarap si kejuang dan ai jingarap tanpa kakiau jong kapat kam jusya ko ong ngiru ngim dei beri supa ngiru ngi dei beri lada ni ai kini nongkrong ngi pangin bandai te ka ai ka baja te kani pat kasosi ha kani ka persa kurim ka ong bet ya kani ka kiau ka ong balada taksi kamin ai lada taksi kamin ai kaja ngimpat jenja ginempat dok hadu kata balik ba pi long kapna pala hadu kani balik di syak bangan ai te kata ka kiau kurim kam syak ban ai ban hayam ka syong hawe ka kamera hayam paduai hangta Asosi bahako ang lano manlong kabriyo spa bangan la panyarap iki badok bangan la panyarap iki basok ba habagi badok tidio bantuan na kade kaleti manyo panyarap hanray namar ka jingdok ngamla panyarap ti kalayam kalale asosi kunta ba hawe ka singin ka kya purem ka ong ka kilet tong Tega pat kalet tungkong na kalet tungkong kakaduk niya kita teman kapan ngerti ya kak ko onto sa isle ajin ba may ngamdon manumano haji imjonga kakhan palat aya na kabam te kani pat kalas mo si bahang ta ko ngamdon pangan aya pi kukungan aya pi haba por kalayam bat haba kalayam kae kabaja haba kalayam lahap kinaulan nai na kamat jong kata persa jong kata long yen bat kalashin ko hari ini dei panda molonan ti ha dei molonan kala ai kata teman ko shim tu molonan hi le di molonan bat sathi e jin
dan kami jong pi ke jing bang jong pi nak temen men sahabat sahabat men ala let ban di atau mau nai bak tahu nong snack siap ubadi mau nai siap ulo piyo nang no na ni mau nai undi kum kini mau nai kita tem mangi kita tang arspa tang nai spa ngai tu kini kita rendo kata oh kata kia ka persaturan jong kata nak kita te ong bala ayang pas ngaruh dengan rasu pibat ini ulah let cengin ini menong tahu ini menong snack siap ulah let cengin jong kata masih belum dang dengmo gitu mau denai badan hayin jong pi bak persaturan jong pi kamera di mereka kani kalau ingin tujuan kita ki mau berdoa hari ini tidak terlebih jong emba persaturan ke jong pi kawan ra ai harus tahu ke teman bak teman ke ko jangan kata te hadi balolet une pat kelas dengan mai kenika ya kenika persapuran ba kelas dengan mai kenika persapuran ba balai ba haburi ini mau lagi ba kontrak na yu pa ai hang ne menta kenapa bangan yo ya uni mau koridor teh rek maka pa kau mama keluar na yen ngampon hiru itu mau na ne kale ko ba kat ba ngadang jam snosi na ka bentang ta temen pamamdon bangan ayaka dede kum ha ka kapor banga kita ki umat ki jong lai la lalong ki bolenai bat utau bolenai ngala yo ban ayaka te kata kiau ban ha ka jing sno lamat palat te kalau beleng bentang ala sno thu anda payam apa ka kini ki bolenai nak ma jong ha te ko jam bentang te kamnang re ban jam re ken te ka shim ding en ka shock yang nama ni kita mau naik bangan long kabrio spa te mereka ni perkamnang re ban jam te kam jam te kala ya lam syak ta kaca ka badan ka ob sapo te ko ngadang pam jam ngan hinyak di pana ni nampo nan ni mantrong pan sayang no ra pam jam te kan ni perkam jam re te hak ta ko ka hak ya la jong ka ta kia ka hak sta sapo duria hak ta ko ka khot no ya pa ni ka pasra ko ya ngai ya rap iki au jong abala ha ya ne am dum simba hak ko ko tan jam ma ki mi te mo na macam apa awan ki beliau bat layar rap kata kiau bat haba layar rap yang kata kiau bat kalau orang ini tentang langsung ko ngamut ban penjak ya ka Henry maka bat haba ayam na do ka bensin ki kenalo di molenan te bat kilalo bat kita ki barius pa haba ye kesam ke jong ki nama kita ki molenan bat kilala ban rap ru iki badok ki baso tega eke jin hikai ka ba kwa ban hikai shapi halor jong ane ko tentang malong ba lada pi yam ke na benta jong no re jong no kamot ngam do ong ba kina ha kita ki mau nai na kama do pi hari ni jing do wai ki jong pi ki lo kam kor ani ki mau nai ba on juba ti tu ki fru na ma ka jing do wai jong pi amen ta ke cukup benta ki dan ki di rock seperti kia pi ya pi da jong man nem kamot jing ya ka jong yu bleu ai ka juba bat ya ka tu ka juba kabat la kita ki mau nai pi la ka kia amen tapi katakan ka ba ngin duway na udah jono ngin yam na ka mensim na mapa kini ki mau naik mi tang ha ko pakai yam bas ngom sni palate onde ba pasu yam ban yo ka spa ka thau kun ba prakat ni riap dengan syok bakin ha kita ki umat teh le kim shala ha kita ki umat la syok kan no kim ha ka kala don pa e jis no sne lo ka wan ra e ka juba te la dan nak te jo pi kwa ka ha ka chicken ko jo pi ba ka jin kwa jo pi ka long ka ba ha ka jin kwa jo pi am de ka long arsak ka de ka jin kwa ka ba shisha ki jin ya pi jo pi ha ma jo ble u ta juba ha ko e sni ni ko ble ka thani ba ko ngan sa long ko e ble spa masa la ka ne rap ki ba dok ba ala urlong shisha kita ki e baro khoi na mar kata la pindu wai na ba ta jongno wat nom shu wai asap wat nom shu pendak ru ya ka rutin kum bangi lai ni long pinong duwai kam de yang ni bangi shu duwai bet to bala duwai lab yang re ai ba ta jing duwai ka jongi kan mi na ko do ngol bat ginda sha jing e ru kum ba lehe ma ya u sha jing e bat ku duwai udah pen hab iki umat kabar kita ke umat ronde kita ke umat kita shu pen mi na nena tang na nena ka re ai ba kan mi na ko do ngol kabar kita ke umat ha ka we kesni ublek kunyau itu mat udah pelang itu bat un ai ka jing ka khu ha ka jing im ka jong pi bat ha ka jing im ka jong kita ki ba pi duai nama ka pi duai
Om dei baki yo juba tang baki kamot kawan tang shangiru kalet kamar kata toni long ki basyak ki shakri ki bashisya na do pi ki kna ki bare pekelin ba kin long ki nong duwai amen yes ngone kna bare pi ha pan long ki nong duwai pi ban nang ban duwai na ma da pi duwai kamot pinang san ha ta jik duwai ba duwai ru na do kamen sim om dei ba kin shu duwai tang baladet kan nyam tang baladet karukon Bạn nên các bạn nghĩ về Daniel cả lần nóng cả vấn nín con cẩn thận cả vật phạt ini pet Daniel pulang kubri ubapa ungo tenyiru nimlang kibreu kibapa ungo kum Daniel Lendong ke bening kong kan pat ke bapra ke om kuno hanrei Daniel ulat mu halak adok mu ba orang penting ya ladi dak jimpam skiem lani dak kawan pada ke jinti namar kata ulat kerpat hagi ramba yunok ba om dai dak penting ya ladi ngangek tau Daniel utip hai ke jimpho Daniel utip bahai ke jimpho ba jimpho hi kamsya ban ba mi jingbang kum ban ba mi jingbang di bang kentang kemud hang ni dek keren dia kekia kabalong persyak ya kabon ke jong play ba jingbang sim hang ni hoi ke de kado kekia te ban bam do kamlong ka baba klai ni ya kino kiba de ban bam mereka kekia kelong ka ek kababakla pat udan ya ulakot jinggot hala di ba on pengit ya ladi pat pinepet proverb kala nong kaba arulai kada khat kaba lai ku wei lai ku ar ko ongkum lo proverb arulai ko ong what me ya kawan habakasau Habaka beni ya karong haka kuri habaka lehiarjen haka bakut kadai kum usen bakapo kum usen yong te om dei nang kata don shipon ha ki dekat bible ki bakang ban di ya jingdi ki basneo ki jingdi ki jingbam ki jingdi ki basneo de nganda ong tai ke kya renga ong ye pi ki shimrang ba itin khai ba wat ku khai ni wai u secret kakia kingo pa ro khai ka ba ka tin ka jong play ka hi kai ba nim de ba ngin chim ye ki na ba ka ta to nin long ki ba ko ngo ko ku Daniel na ba hang ni kadon kata ka hukum jong usiem ba hapo ka yin siem de ban ai ben ya ka kia de ban ai ben ba de ban ye di ben ti henry nim de ba ngin ko ngo ya ka hukum jong usiem ni iu Daniel hakapor bala syakbrat yu hakran jong kising te niu iba us kising kim ton por ru balai Daniel nama balai nama ba kuko ngo ya kaptin ke jong play pak niu kini ki parlok ki jong uru ki long ku Daniel habala tha ban mani ha ka to ka dur play siap Tengi ba kim siya la kongo pat tading kam siya la don por ya ki hanre ka bas ngosi kalong mentapat lada hapo pajam ka train kum haki office lane kum haki school lada don keno ko hukum na school kabapot lane na ki office kabapot haba kalong persyati ka kin ka jong play hanre tambakin yo kam yo ajam tambakin yo e ka jing puli tanpa video iki buat kim salia bakin le persya ikatien ke jong blemen hatoi ini balong di bako ngo kong balong Daniel bawa kada kadai makna ka hukum jong usien henry ulale persya ya
le la da kam hikai pide ban kentat kumpa kini kila kentat nama kata wala oh nama pastor jongi la hikai nama phadar jongi la hikai ngile me ya kane hre kam shira don hakak tin ko jo uplay tela da kam don hakak tin ko jo uplay la da phi pat phi ko ben snow ha ya ki sarkar phi ko ben snow ha pastor jo phi ko ben snow ha ya phadar jo phi klan don hakak tin ko jo uplay phi le kata phi patte ki shakri ki bashisha men hadri khaba phi long ki shakri ki bashisha ai ba kamat wan ka hukum ayu kamat wan ka an ayu hanrai ai da yak rumah yak se kumbalong kini ki jong u shedra u mesha wa ba ni go kini kim salia da yak ru nama bele kadika an jong u sim nama tangi ini nta kini ki an ki ba mi nta hable kata hare la ka lo prasya ni ka tin jong ble ka bhai ni ba ngin yak tamba nim de ban le kata amen Namar kata to ngilong ki bako ngo huk udania ya ka tin ka jong ble ba phi ki shimrang ki badania red ba phi ki bala he pan pon no ble ba phin long ki bako ngo ya ka tin ka jong ble ba phin kya na ki jingdi bu ai ba ro khot na ba kam long ka ba de ba ki tin thai ru ba tu kwai khai ni kya na ba ki to ki long kita ki ba ni pen snow hai ble ni la ba long ki shakri ki ba shisha ki jong ble la da ni dang ba ye ki ki ba thun tang amen ba chi shong ni le pe ayu ka bible ka ong Exodus kalanong ka ba lai ka khat ka ba lai Yalam kupu Moses. Lara ublay ula jin ye pi ba pinlong pinong yalam. Kabamot pihak panlong kita pinong yalam kibangin ye pet. Sang kini ka khat ka ba ko ong no Moses ulo angan thai ka pang mentang. Ban kni ya kani ka jin I pa wa krau. Na ba balay ka lawan nong ka la ing am ing do no. Lada pis ngô thua au play ula khat ye pi ba pin long ki nong ya lam ha ka no ko no ka balita ka ba ye dei ba ka kam ba jong play pi ha ba na phai ka pang ka ba pi yo sno ka sur ka jong play ken ma ba na ma ni han ni ba ro phai ni nam chia sa kom ni nga man sha ha ko ba dang chet shau dang chet mo enjoy ba ka khat bo play on penan ka mi nga kom ni ei ba la ban te na play jong pi play penan ka na yo pi o ba o nga te ka ri ka ba pun kam o nga te ka ba nan jin nang jin sta hila an te ya kata nama kata snap ayu ka bible ka hikai la ka yo snow ya ka no ka sor ka ba u play u khat ye pi ba pin long ki nong ya lam la ni ba pin lo ha ka no ka taru la ka yo snow ka sor pe ni ba na phai ka pang snap ka pang ayu u play u khat ye pi amen ba pangin long ki nong ya lam ki ba shisha kum kita ikon ki jong uble ki ba shisha na kwa ban ang ye pingi ha ban sha ha ka jing ya lam ka jong nan sim ba ko ya ma ni te ba ni ya lam ma ni da ka bo ka jong ni re uble u yo ban ya lam ya ki kon ki jong uble len ba jong ni la da ni long ki ta ki nong ya lam ki ba sha shisha ha ka jing ya lam ka jong uble na kwa ban ang ye pi ni kan pau ha ka por ba ki kon Israel ki don ha pdeng ka jing tan jo ka ba shir kai ka ba ka durio ba sao ka don ha shuwa jogi bat ki shipai jong tharo ki don shadi jogi amen te la da gom ki nong ya lam la da kim dei ki ba sha ka jing ya lam jong tra la da kim dei kita ki ba long ka por ya ki ni ki kon Israel la da ki la shep ting ban tur sha prang la da ki phai shadi ka bot ki shipai ki pen yak ba ya ki te pun sim ka jing phai din jong ki banget kate ba ki dong ya lam kim la bakin kersyane ki kim la bakin hikai bahaya ki bat ka poi ka jing phai din ba ha ki phai din usen tan u yo ban pen yak ya ki hare la ki ni ki dong ya lam pat ki ni ki dong ya lam ki ba ai ti lot ya la de nak ban men sim ha ma jong ple ni I ka kam ba ka ja ka kam ba ka ja ka ba la da phi ba ro ha ni phi don ha pa den jo ka jing tan jo phi ha ki SMS chagi phi phone chagi phi khot yagi ba ha ni ya sa ka ba kam ba ka ja
haka jing em kajong kia man. Namar kata dran kam kinong dia lam kiba ai tilot mat bat mensim kiba syak haka jing lam kajong tra bat ka kamba kanja hanre pen om pai dem da le le ya. Namar ka jing pai dem ki usutan uyo bet ban yak no de ki namar hisin wala pai dem usutan uyo ban penyam. Lada ki koni Israel haka tu por ki pai dem ka bot lasya penyam be ka ki pai paro man. Hanre haka ki tor saprang wat happening ka dunia ka ba syai de hanre ka kamba ka jang namar kata nganget ba. Ublei u iet yang hilang baro bagi yang datang tune bat kajinya sai ka jong ni we nganget ha kajing em ka jong ki baro ka hamba kan jabe teman nama apa insya ha kajing alam ka jong rai bat ni ya pechu shu menta Exodus kal nong ka balai ko ar ka pat ka bakat ar bat ka bakat saw Kabangala de friend pa lada mentai kini kibanget kile ya kanu ka kam ka bakla te kabamot ni kom kinong ya lam kabot ni hak banduai banya sat hak mat jong play amen ni pet tang kini ka khat ka bong baleng ba kita ki Egypt ki Ukraine da ka bong nam ya ka ban telat mulai yang lam no yaki ban penyap yaki ha kilo bat penjot no ken yaki nak mat ke perthai tu hai no nak jing bitar ba itin jong me tu kala no ru na ka basnio persya yo pat lang jong me tu ken ma me ki syakri u Abraham yo Isaac yo Israel ha ki ba melas mai dala dehi Bamela ong haki ngan penroyo sembah jompi kat ki klor ka bedeng bat keni keri baro champang ka bangala kren ngala ayo sembah jompi bakin yo pateng yaka halakarta anda pun ta utrai wala kelano kata kabasniu ya ka barakmu balle ha upat lang jomu ngambat de kren ni kene te pamot baladang long kinong yalam ki bashisha hami yoki ba kumno ki kol Israel ki laptop ki la khao ya u masi bakin yamani bat ka jing kita ko jong play kala wan lak ki kol Israel hanrei haba u Moses u la ya sai ta bible ko ong no ka ba sa on da kunta u tra ula kala no na ta ba sliu ya ba ku man le u pai lang jong kamot la dang ni kom ki no yalam ki ba u play u la jet ta da haba ki laptop haka jinong priyo kom ki khon jong ka ministry ki khon jong ka balang ki lepop hare haba ngi ya sa uble usna amen ukalano na ka ban sniyo haji sya uble lo pita lo ngan pen jot no iki de na ba le ka bai bon ka ong menang go ki we blame na lord jong a hanrai hilaya mani pen ban unyo khon ma si bat haba hilaya mani ya unyo khon ma si ka jipita ko jong play kala lap yaki hanrai na mar ka jinya sa jong Moses lam pelak lo heki bat kam sulawan ka cimbita namar kata long bala kurkui tengi banget paro ki badan ki nong ya sa ki be ya sa na ko mensim sampai shisha bat ai ni hi long kita ki nong ya sa ki ba shisha tengi nong ya lam ki ba shisha ki badan ye ka jingit ple na karam tai ki khon jo balang ki khon jo ministry amen ni ha badan ka jingit ple ni ha ban ruwai ni ha ya sa om nei bagi yo i bagi lam de ya ka pap ka sang bagi chu i na ka no em ni ha ya sa ko ba Moses ya sa bat blai ru pelat ni amen kata kalau ka badan kam palat yani ba ni long ki no ya sa ki ba shisha na ba ka jing le pop jong ki kam dei chu ka ba monu mata na ba blai dom hai ka jing mane play thao te hre na ka ta Moses la pelat no yaki bat mentang ye be Lucas kalau no ka baning kong ka dekat ka ba al pra han ka ba lai pra Lucas Aputra
Lenong peningkong. Lukas lenong peningkong pas kabahar putra. Hado kabalai putra. Shania kum gameri. Amen. Ni haban shania kum gameri nyampe ayu kabah buong. Kadepat kabah putra utau angel haba ulale. Hapo syarga ulong kublei pa kabalayo kajingay patrao. Urai udon not pa. Udon lempat pa. Lapor ku ya pa la teng kentai. Pat minum ya pulilot kaong punuk. Deh pi pan sapun kon halaka upo pat pan kaya ikon. Pat pan kot ya ka kerteng jong u Jisu. Pat pindapet kadi tertem la man puli kan ta ikon na man udan kini kot iba kambon. Kameri te kalau ong hakmi ka syakri jong utrai to kanlong hanga kat bakung Katin jomi, tiu tau angel pula lejo, naka. Pi hang di baka Mary kalong kabriu kabashanya tuli ha ublemen. Nama kajing shanya kajongka, ha kajing sisya lada om tei kabriu kabashanya. Menta kabriu pan pun kun London ukurim jongka kabom lak banlong amen. Kabom lak banlong Henry damar bakta kashania hauble kasushania bet ai baja kat baja kau kublei ulapte nama kita kau ai ba kau kuno kau kabeli te kalau orang hakmi kasyakri jong ukurai to kan long hanga kat mu kumba kaptien jong me te mas kau sihi ada perkat hagawai kalian ba yang apa kublei ula tunjuk inga men kini kisnam kini kisnam pala leno ban lai na ula tunjuk inga ula pha inga bangan le ya kata ka ba ngam dei ban le ka balong syabat ka imlang salam syabat ka jingmut jong kipriwan reda ka jing skopsi ngala pendap hi ka jing tunjuk ha ka jing sisya la ular yang ngaban ai lai teli ka jing ku ka jing tusle uplay ka jing tusle upres ba ka jing tusle jong mensi bokoi tihan rai namar ngapat ngalal ya dah kata jing tunjuk dah jing jauh mat dah jing ngau puslai te namar kata Maslam yo hado lai teli tabang yo arteli namar balai namar bang aslam sai lapa ngakongu hi tabang kongu dah kajing snopsi hanrek ni de ban shania menta ngala snopho ang leng la dau play ban crunch na la ngi la snopho shai ba to jing crunch kade kaman dau play kamat de te baka ai breu ka bomla ban pria hanrek haba uble ula jet yangi kamot kalong ke ka ba ni de ban le ni de ban shania ni iyo hoze ya haba hoze ya uble okay le ke ya kalong klem ka badan utnga kata kalong syabar ka imlang salang syabar ka jingit brio men hanrek haba upongo ka bomot uble uyo an dengan ka yo hanrek nga haba jinglong brio ngas modong ngas bitar bah ngai japet kendai penai ngai jambe do bangara re horu bangas mo jinjar ba mo pale mo le njuk inga kun ka dinga jinjo te dani ko le ngam te ba ka dinga jinjo manda kala yo e ka juba ngas te pa plan te dinga dinga jinjo kalong thek ko balong yu Abraham haba Abraham uble ulo ang ban ai no yu Isaac ba haban punya te Abraham ru ula shania teli ula perkat leze un pen embiang ne kum no ne nom te ya kata namar ba ulo ang ba na namar ba ang na Isaac onsa penmi hisembai kiba kat ku keluar ka beneng pat siap ka duri amen namar kata ku Abraham udon ya kata ka jing shania te kaba nahlada ya berkat hakaan beriu hatu kaba sukmo menta ban penyap ya lai jong ikun kadi ka ba ha balada ya thoi ki beriu kinong labit te dinong sono uri nong penyap beriu udai nong aik suat nong bangkon menongan ngai ya kata dong mo man ngai hanrai ula shania ya ulai tengah kum ka beriu ngasania teng ngai ngam shania re lada ngasania ngai ngala le da jing kemen hanrai ngala le da jing snowsi hanrai wala kata ru hakasi ka ba uble ulas pendap na nakatamba kan ayang ka jing job te ibal sesa ka ba idwai ma ite iyo dong mensi uble na syate te manga
But you wait, you can take, but don't lang tay dong nung saki ha. Kapag one na ka jing sut slet jong terus ba jong lusim ko tay dong nung saki na mai syukran bena chate bat kalok si sha chate. Te mai tem yo ire, te tay ba lang pat ngati yo i te nga ngala job ya ta jing tunjo kan ba. Nga job da ka kamba ka ba ble ula le bat nga kwa ban ai jing kai ya pi nang nga kwa ban ai jing kai ya pi ban lang ba ka jing ya jante ka jong ka no ka jing ko kui ni bala pi yo asmo ka no ka tin pila yo asmo shin na om dei ba pi yo asmo mala na ma pi jing pa mala ni si bon pala la bon pala te nga asmo ko ka dei be ko wan na trahi ta ba ha ka jing long bre asmo la ka piang te nga la piang ta ka jing snow si te hadin nga on ha ka si shwa ba ka yo e ka jing job nga la on try la da mem ju pa no kamu ngan sale du job baik ngan sale pop baik itu hak tak kasih boleh nak kambang ngan sale ban kadai tang kajing tunjuk kau tunjuk kum bau tunjuk yo Abraham te mereka mesti ke basisya ke bangga hak pan le kum ta te namar kata ayin long ki basania kum basania ke Mary ke shania namar kata wat haba klem padon tau kuren bru hare kala shuko ngu bet bling ula keren hau Joseph bat kala long kajing berkuih kan. Tiang ko ban kan nak ko tagi bom don khon ki bom don ktiru wat ju ong ba ki khon ki ba hapan ri ki ba hapan pet ki ba hapan sumar yang ni nama kata ladang don khon manoman sumar hare ka shop ka ban jok le hoi ki duai ba ni yo ki khon hare ladang nim ne ban chania hare ki khon ba ki sumar yang ni hare ki chania au le ba ken unlong sumar jongi kan namar bating ting la shani apala ki khon ta la kha khon khar arngot baro khar arngot la kai habya shong tang si temen la ne tang ba we la ne hamen po shapo merci ho mundan no pe namar balik ba klan shani a hau le la shani a hano ha ki khon namar kata la bidon ni ka shani a pam pher la bidon khon ne uble ulong kata kajing sumar ka jopi namar kata to ni long kita ki ba shani a kali hau le la pi yo ika ba pim laban snopo ane pi snopo pat pa kadai ka plan ba jong ble shungai ben chuyai ben ba ku ble un sa dorin ka ha ka benta ba pi man ba ta dai ye ben chu Lucas kal nong ka ba shi ko ka ka ba lai pra Shakri kum kamartha, amen. Te pinapet, ya kadi kalau nom kabalai kupra, tentang pinlap hang ni ba kumno ba. Ujisu ulet chayin jong Mary, bat kamartha ba kumno ba kamartha, kala penkre ya ki jingbam, kala tre ki kampikti ki jongka, hanrai ka Mary bat ka shop bat utrai. Dengan mi kren chang ka Mary ni kren chang ka Martha. Te ni kum ki Shakri ki bashisya ki jong utrai ni hab ban pendap hok yang kam ka jong ni hab ban pendap hok ki kam ka jong ni tanpa lada mentah na example ini sab ha ni ko badan kam ha na mar juya kren ha ni ko mentah lada mentah nga na ko nong kren ka ti ko jong play nan ni pi ba o ngapiang ha ko ka mentah ha ko ka mentah ngapiang ha te ha ko ka mentah pat ngapiang ha na mar hang ni Martha ha kawai ne ka jingkang ka jongka kalabiang ha hare ha kawai ka benta pat kampiang nama ka complain ya ka Mary amen te namar kata la da piyo i ki Shakri ki jong play hawai ki biang ngaong ye pi shim ya ka biang ketat ya ka biang amen kata ka ba ni hawan ne ha kawai ne ka jingkang jongka ya ki kam kala benda betek kabut ketu kolong ka badek ngin shim ya kata hare ha kawai ne bakatan ban complain ki we pat ni nom shim ya kata men kata kalau kebedan kam pat ni hapan benda hok ya ka perang ke jongi kom ki Shakri ki jong play lani ki Shakri ki bak hapan Shakri ha yin jongi kera ki jongpi amen ni hapan benda hok ya kam ke jongpi kita ini ki Shakri ki bashisya ni dia pet ya ni ke jong ki ke jinglong jong ka Martha ba Petros ru ran yang ni ke jong ka jinglong ni dia pet Yohanes kalau nong ba arpoi dekat arpoi Yohanes arpoi ong no Petros haba ulio i yauta ulo ong hau
syakri kum ki syakri ki bashisha bi jong trai khaba mat wat nom kali jikli to nom kedam ti to utai pat kum do utai syakri kum ta utai ule kum ta utai ule kum ta ngin nom ya pette ya ki we pat ki syakri hari ya ka ai kum bang ong ya ka badai ka badile le lang ya ka ta hari ya ka ai ka bad kim de gile ya ka bakla pat ya ka ta ngire banshu kentat ben taman ngin kentat ngin nom le namar kum ki we bidon hi jingduna om dei ban om kile ngar ngan le la ne ban ben te hanre lala long te ban komplain hak ma jong le lala phila ban kran mar khat ka bha kata kran mar mat pe long le ne te tang para mar we om dei e ha ko babun kum ne ban no ban that lam ran you know te hanre wat julet komplain hak ma jong trai na ban ni ka ma tha ka le komplain hak ma jong trai ban pet ros ru ulet komplain ya yo anes hak ma jong trai te kom ki shakri ki jong trai ni te ban le komplain hak ma jong trai shapang ke jing bakla jong no lani hak no ka ban ta me na ban ki balet duai ru balet komplain hak jing duai hanre phila ban duai ban ya sai kata kalau ka badai hanre ban komplain ban oh ute te ule kum ta hanre bete mempet men kum ta yang apa te kum ni kum kita nyimlong ba ngin kran aman kata kalau kabadon kam hai ni bangin slow ko bat kum ki syakri ru lada pia syakri hayeng let's say kum kinong tre hai kum bentan example hang ni hayeng lada mangane lada thairit ne pensyai ne ikku ne ipawan ne hawani tre no ka kam ngin tre bet no ka mensim tre ngin nam ya complain you know ya ka ba phide ben kren da ka ba jai tambah wat nom complain let complain te hai tu ba oi tu ile kunta ri wa ban kren be dai na ki tu te le wat nom ya le ban complain bat kham tam ma jong le kum long ban complain le ma jong le de ben tam ma chule kum no ban kerpat ban haba phitre tre be na tu ka men sim ha ka jing sya ka ma tha ka le ka ba de kala yo ba kala de ban yo ka jing kurkhu la de ban yo ka jing ro amre na mar ka jing complain kaklen yo asu yang taka jing ro na mar ta kum ki syakri tada ki syakri yo ble tada ki syakri hayin hasan to kim long ba syakri dan ka men sim ro pada ka don ro klan da complain hak mat jong no lani hak mat jong prime bang yang mai chi so men ta Genesis kalau nong ke bahan rio ke depan ke bakat sau terter. Nipet Genesis rio perkat ke bakat sau terter ni ihan ni ba uno wa utei kuno ngiru ngentei ala de kuno amen ngentei kuno ya la de uplei ulo ang kuno ulo wa ko thau ya la de ke ying leng da u ding ko per ya ke pelpet dan thau ha kata kali ha kata ke ying leng ba taru ya kada ka basyang chuko bat chaba bat kum ta ta kin pe thang ni bala bat tai lot kum do bat thau ya ka ni ka yeng le ngaman te na kwa ban ong ye pi ba yin te ka jing em jong a bat jong khi ru ka dan lot ha ka chen ka jong ple kum do ba yin le hang ni la ba tai lot te la da ban ta kum mystery u ba de ban snai ka ni ka yeng la da um na thau ba ha kum ba de ban thau la da u siap u klem ai kum ba de ban ai u mau ria klem ai kum ba de ban ya pada ban ai la ni dominat ai kum pada ban ai kani ke ye kan saklan amen kan nombit kan nombiak kani ke ye te ha ka bai te ba ka jinglang perstan ru ni ha pan te kum bat te unowa da ka ba ule ku no ko ngo thek pa thek kum ba la batai ule te ka chin ka jong ule ka don ha ma ba ha phi na ba ka tang ju hi kai ba la bor ba phin long kita ki ba puli ka chin ka jong ule ba phin na ban te ka jing yen ka jong phi ka
bakum ka tin ka jong blai ka bala batai di bangin tai ka jing ka jong ni man lala ni nang ban tai ni I haba nova la tai ya ka ni ying lin kai ka baja haba la wan slap ku bajor ka thau ya ka jing ka jong ni ko ni kristan haba ni nang ban tai ka jing ka jong ni hau tra kat bakum ka tin ka jong blai khan na pun tam khan na pun duna ngadong ye pi slap jong jing tung jo haba unwan han rai phe chu pe chu jrom phe nam ngam jin lo man phe nam ngam jin lo ni I ba kat banang jor la nang kan tiu ye yin len kat banang wan uslap jong jing tung jo ha ka jing ka jong pi ngan ong ye pi la da pi la te hi ya la ni kat ba kum ka jin ka jong blai on nang kan tiu ye pi la nang rai pi kham cha jrom man on nang rai pi kham cha jrom bat ka por the ba ro khai kan yo I na mar ka jing ka jong blai ko om lawan puri ya ka snong ka bo halor jong lo man namar kata ki jing tung jo ki ni ki la ban kan tiu ni uslap ula syok kapapun ke jing tunjo ki syok kom ye ki banget ke jing tunjo ka jor his no thori pi bara ki ba pun nak ding jongi pi ya kan ba ke jing tunjo man hadre ka da pi ya ki thek kom bala hi kai at ba kom ka jing ka jong ple wa le ke ni le kom ni ngan ong ye pi samat wan ke jing tunjo ka ba sakat lo ka do hadre on nang ke tiu ye pi na ka we ka por namar kata tong ni ko ngo ye jing ka jong ple ayo ka hi kai ni man ba pi wan chali bible study man ba pi wan chali jing hi kai ka e ka ba kran ye pi shem ya kata ka no ka ba pi pat le pi le ba no o ple ka ti ngam pat le ngan pat po no ple ba ngan lai do ba la pi le kum ta ka ba mon ki jing jin jar ki no pan henry ki pan tan ki jing tin jo bat pin long ki nom job na ka we ka por sha ka we ka por man ini pe min tani kong samuel kal nong ka ba khat nyo ka ba sau san nghe cùng David cái má David ulo ong hao đầu Philistia mà mi về quan hàng ngà được quay lòng bắt đầu sổ bắt ra cái stay ngã tiền ở quan chăm mẹ được tất cả một try cái bài ô lấy cái bài cho phong cái Israel cái ya ô bà mẹ là friend bên let's say kata jing tunjuk apa pi pingat mentale se kakam krab ni Goliath ru kan let's say pisno ya la dia pila red palat kan pin man dan ka jing ngai pada ka kerteng ka jong try kamu pin jopet ya kata jing tunjuk kan pin man dan ka jing ngai pin dai ban shapti baru kai hang dai kila ya shapti man kisen ya iu ni Philistia Goliath namar baru ukraw palat ka ba ponsin kalong kumtani ki Kurdistan haba wan ke jing tunjuk kisah plane para, kalau kita bosho banyak pun banyak le. Hari angin dan kejingan, kau udahwet para hidan kejingan kebaskan, kau udahwet kalau mau pin job, ya kejingan kiba crowd kita kejingan, lase pipet piba kata kejingan lase dan nak job pipi kita ram kata ram kalau hidan hisno mah melasuk ansio nama apa? Kalau pun para hari wajuban crowd, ya kata pun crowd yang blend. Lase ki kon ki jopi his no den zat his no kun slai ki iba la sho wan belat ya ki hare ha ko ten jo utrai la ben yo isa na ki long ki baret tan ha mat jopi watam yo i be ki jing e ki long ki ba kraw ha mat jopi lase pi dan ha pe ka no ka benta nam te pi dan ha ka no ka benta ba jing ten jo lase pi dan ha pe ki jing pang ka ba his no tho ba his no ko ba am la sho ban yo kya na ka ki jing pang hare na ra pi chu ngai lawan penkiat man ina ai ko kurang choble ula penkiat no boleh ba idan kejingan ba idan ro ka jing syaptin amen udah berahang deh hang no syaptin om syaptin udah uberet ba ha uyan hakman ugol ya hangre ulet da ka jing shlor ba ina ro ba ilet ba suma ilet da ka jing shlor ba idan jing syaptin haba om dan jing syaptin haba mon hakto ka jing pang hi kala syaptin ka jing kan syaptin ini dapat ada ni pensno palat yang jing kiba kaya sabong yang ni atau ka jing kan sa penyak yang ni man ada la pishlor kuma shlor udah hidan ni ka jing bahak kerta ka jong utrai baro kilong kibala ngaong ya pi bagi hapan telan ki hapan dem krop hagi selajat ki jong pi kuma ugol ya ulah telan kram man nama kata to ni yo ikan jing kuma udah ulah nget ha kerta ki jong pleba ka jing ru kuma kala jo ang barobor nget bat kapan snow haru yo blay om dei ban om ba oh ngate ngan let bet kan let bet chapne
jinget ke bom don nongren maton te gibri ko anget ha ta nget klem le te kata kalau ko bakla tang ba ong kini badan ka jinget unde ban sunget ka bo sipin kra ka jinget ka jingle pat kandon ni ha ban nget ri ka nongren lada hilale hilanget lu ngaong ye pi ke paro kin long ki bakla ma job le ki kam ba kin ja ka jinget ka job ye man bani ni pe man ta ning kong Timothy ka nong ba lai ka khat ka bani ka khat ka ba ka le nong bani kong khat ba lai ning kong Timothy hikai kumpul, amen? In hikai kumpul, kau punya waktu ke joblay, kau kumpa, ngala kurpa, yami, panyesha ha Ephesus, menba ngadang let chamik kedania, ba menyo hukum, yang kita kibri ba on hikai bakla, yang dijingkai bakla. Habang ilang kung kita ginong hikai kiba hapan hikai ki bensin kiba korban nama hini hidan kiba lasan hidan kiba pasan rup macam hikai kan jadlang te kabot hidan kam ban hikai lupai kini ban light nak jisha hikai bakla man nak ginong hikai bakla menta kiba pun bat kumno upol hikai upol ude kiba hikai baha bat haba umla ban light dakamet upah dakashiti man upah dakashiti shong tan ngai ngoi yung plate ba hakapor jung pol pak dak hiti hamre hakapor jung amantanga yung pala ba ki YouTube kan kamu lang bangan lette dak kamet hamre kita kiba long kita kiba kala yo ban hikai ban kiba yai pek nak ko por shui ko por kamu ba ngalalo ko banga phashiti ko pol phashiti nama kenang ba kinsan haga jinget kinsan haga jing hikai man nama kata ni iu por tori chitong hado kata ko unong hikai Tehan ni berok, yang solong hi, nama ngalai yui, haba ngapet ikur kurung, ibiang ban ajin kai, ngapet ipawan ro ibiang, ten apiru, hindang yumi, ten haban ban sengap ha, bahadir habot, kani ke jin kai kan chong sa, hapi bakum no ban hikai na dok kamen hikai na dok kodron, bat haba pinla ban le dak kamen ru, wat tidak kilati, mencari lagi mobile phone pila apa, lagi message pila ban phone ru, ya kita kiba pilawan lam yaki sha uji suaman nama lengba jongno nganget pia kudo bari uji su te kita kiba long kinong yalam kiba pedi ko uji su ki hak an shin ka jike kle umne ban chu i la ka kunto ka ban ni iyo po pina pet ha ka shi chu po pina pet ki gal te pina pet koren pitlo ba kumdo upo udah hikai bahan nomor kidon ki wan kai bakla oh dan ka jiki pat kidon ki wan oh kipen kesali ke jiwa syar kumta tertah mereka i ba upon udah minat kuno bakal nomrong ke hikai bakla ha kite kibaku ulah hikai nama kata i hapan long kita kiba toriak pan hikai kumpa upon hikai bak niyo sipon ha jinno sinyang na upon men na upon niyo sipon ke hikai kiba hiklem yo ha sa gospel henry hakang ki apostol ha ke shiti ke jopol nado bau pol yo le yo si pol pa jing kan kiba nim pak sima yo namar kata pol na sinyang bahasa ka jing ke jongi to ni ru kum dinai kai nim no sinyang si pol shan de nim sin kiba kordo kiba kim pat ke bah ya ka denti ke jong le man ba ni pe nta ni yang pen kot menta ba ni in ko uji su man tini pe Lukas kal nong ke ba arulai ke pat ke ba lai sa
vậy ít cũng Giêsu tiêu Giêsu là ông cố ba tụ ma bị gì là bài giúp nhất cả em bài chỉ là như ý cái chuyện nghe cái dòng Giêsu và Giêsu ya sai na kabanta kita kibale ben ya uama na kata ni devan long ko balong Giêsu uklam ít tang kita bi ya u reula ít wat kita bele ben ya uama kalau ini lagi siapa yang bersihkan ni haban ít ya para om dede bagi ít tang kita bele hai ni ni ít tang kita kiba ni yo jing mentoi na kitu kiba ni yo jing mentoi pat ni isi no kata kalau kapat kata nyimpat long kita kisakri kiba shisha ni ulai jongi halu ít yani pat ít ya kapat thai baro ai lang muslim ya baro khat kuma ka te ka jong re ke pran uai muslim uai ka ya uai ka si ka jo ya wa papru ya wa habru na ba ta tong ni ít kiba ít Giêsu bagi ka long te kita kiba ít tang ye kita kiba hiyo mentoi na ma ka te ka jong re ka on ko pa pinyo jing mentoi ayu be na pi ít tang kita kiba ít pi ada pi ít tang kita bi ít pi ha yo ani ka jing ku han re ani ka jing wat haba piyo extra ada pi na ba ít ya kita ki bom ít pi nama nga smooth ko pa bon ki kamba ki ja ka jing jonga onda haba nga ít ya gitu bless ni nga duai nam ta ka jong ki aja ka kamba ka jing ka jonga aja ka jing ka jing khia na bale ban ít ya ki ba shu ni ki ka long shisha ka ba e ha re la da pi nam ba ban ít ya kita ha ba mon ka dai ka ta kai ka jing ít ka ba ka kamba ka ja ka jing ka jong pi na se na pen jong pi ha do man ta pinang sa teng ka ka ba pin pat yo Adong ya pi lada pila sakri ba na yo play sa katlo ru lada pilang le shi yang pat hi kita ki ba le ba ya pi ngan ki shibon ba kita ki ba pat la ban le ba ya pi ya kita kan la ban ye kamot dei na mar kata ba dan sa teng kita ki ha jing ko jong ki ba pin pat yo na mar kata lada pidan yang ka jat jing long ki ha shu du wai ha play na ma ba da ka bor la de nimla ni don la jong ka jing trot na ga don la jong ka jing trot ni dan la jong ka jing trot raya to ka jing trot ni nan shu hot ba ni shu sa ka to ka jing trot ne gen klau mo e ka to ka jing trot ba min pan po na u play pa to ni long kita ki ba nang ba ye ki ba nang ba ye bet so sa ku ba u pra jong i ya ba ro kunjo ni ha ban ye pe kunjo u ma te wa dot ne ko do spa no was ta ne ko bin ne u ba la le hai ni no ba le hai ni ne sa bu ma ni ha ban dot ni ka jing ye ba try to ni i kum no ya sai na ka ta ki les ni ka bu kiu ha lo ka ding na ka ta jong ni yo i ba Giêsu jong ni ula i pala ni ba kata ka jing ka jong wi ni ka long sha pala na ba ka to ni i obru tang ni para brio hari ni yo play hado ka jing ya ka jong ni man kat bagi dan im ha ni ka perkai ni i yo try la utrai nga na sa perka ani nga smo da para pa na mga na be ka brio ka pop tena mar mga de ka brio ka pop ha utrai lama nga nga smo da para pa na mga syakri utrai nga syakri tak ni nga smo ka tempat piang na mara daya nujor pat ka jing ma ka jong play ka krap para nga smo pa nga khindet para ka syakri ka jong ayu play nga smo da para mi utrai nga nga kat pedang im ka pedang sa ka mesin ka jong nga i nya o shiro ki bom chukon utrai jungi ulan lot ban kiu halor ka ding na pat ka jing ya ka long ka shir khai ba ha ka jing ya ka jong utrai ha ka ding ka jong play lem na pen pau ha adu kata mrenga tip ya ka real story ka jong Giêsu ka sha ki ka na kata ka jong ni ham dei ka jing sha ka ba malu mala ne na mar kata ai mangiru ngin i yung try la ka bangin sha ngin thomi ki ai pa ka na ka ta ka tai ka jong try ka parang sa ni ka jing ka jong ni to ngin idea la ka jong ka jing ka jong ni ban pan sngom hai yung le ban sha free hop ye u ban sha free hop ye kin nang sim ki ba ka ro ka ta ka ka jing ka ba yin yai i ye u hado kong ba try ni hado ka jing ya ulan lot ban kiu bali kong try Giêsu wong la dan la ai ba ni ka kuri kan lai na mana balik kalong ka bashir hai do kata hari ni ngin pa sya ka jing sya ka bashir hai hado kata na ka ta jonglo ne na ka ka jong try jong yaman nama kata tongin i hok yo play ka men si poro ka dong no poro om dei tam bala shudon no kwit na kun thuru yimle namla tu ban chakri yo play yaman hari kat banang jor ka jing tin jor tak banang jor ka jing pen thot ka banang jor ki no sha ben nam ne banang tai hari kat tai ni banang chakri yo play yaman
ini ban ya shadow ki ba bam chukur ini ban komba Jesu ula yangi ula lo dan kiu hado halo ka na ba la dai la nang ki ban bet da ka jik ka ba maran ka ka ba sateng ha ka jik ka jofi uble un sa pendap no unsa pendap no nama ba ka jik kalau ka badon kam hado kata-kata kalau kata ka hukum ka badin kongdo ka balong hasua bangin yo uble da ka don ko ro bangin yo para marjan da ka don ko ro nama kata lada tuna kan ni lada pilale no di ke faro khoi kham kan sa teng bet ke ha ka jingen ko jofi nama kata tongi ni farlo tongi na me bishni tongi na me asap tongi na me pet mak kan riang ni no tongi na me le shiliak mak hare tongi ni ka jingen ke basngor te tongi ni le kan ai mo yer te ka jongle hallelujah hallelujah